megalayapost.news ban kan tiu ka jingi le kai kriken hapo ka dong bar ka than riboi kirang ba nong yalam ki bapok khmat jong ka than kilami sa khmat ban sang ye ka kan hun bathmai ka bla tep kum ka Central Riboi Cricket Association CRCA hagani ka kan hun bathmai la lam khmat do ba don ku par sumer kum president bat ba Rocky Marwain kum vice president rengkat bat ki wei pat ki rang ba ki badon ka jing ang nut bat ka jing i ban kan tiu ka jingi le kai cricket ha ka than haba crunch kilal pathai khobor nin ka janmien u ba don ku par sumer ulaya thu ba ka jing thumu jong ka kan hun kalong ban penslur ki khun samla ka ki badan kasap bat ka jing ye ka cricket henry ki badang ile kai pat dagi tennis ball ula ong ba ka jing ile kai dagi tennis ball kanam a ya karan san ka bapaka ban kan tiu kasap jong ki samla kumta ka kan hun ka persang ban penslur ki bani ile kai dagi ball cricket basisha dius ki badai ki ball ki baju penon kam ha ka jing ile kai cricket berhenti sabar jela halor ka jing kali sepang ka jing dei bat ka Riboi District Cricket Association la kanwan ra ne em ya kanu kanu ka jing thut ha ka jing trikam uba don kupar ula batai ba ka district Riboi kala he bat kala yar bha ka ba penlong ya ka association baladon lupa ban sem jing e hakaban penyar gi thap niang jongka sabaro ki banta kumta ka kanhun batmai kam trei kum ka banta banang pentiu bat penyar susu ya ka jing le kai cricket ha ka district kum si banta man sedang ya ka jing trei kam ka CRCA kalapan bana bakan penlong ya ka league cricket ha por Riboi ka ban sedang na do ka arpoi tarik uluber hagani kalampung ni le kai betang daki ball real deus balapan tip ru baki kanhun ki bai sementa kim don kamar si ye ka seng ka kermen baling ba ka ni ka jing ya lenti on la ban sei pet ba ya ki samla don sap ban plila de ki bakan kiu seprang ha ka kami le kai cricket haka jala bat sabar ka jalaru Central Riboi Cricket Association tu macam pentip happy pai ba baro bagi club fair apa jong Riboi district jongi nila form ni ka Central Riboi Cricket Association kajili kolong balingi form ni ka Central Cricket Association kolong ba i bagi di than jongi di samla gi babon ba i simbenta ki tolmen fair paniat ki club di balang babon ba ki babon ba kile dengan tennis board. Tinggi bagi kuki dong song sinong, ki player ke barim tu pun ni. Iron bagi kompar khat ke jongi kolong ba. Lara ni alat ki samla ko ni bagi lek hatang ke tennis ball. Tinggi ba kanamban ka fusion ni. Jadi kadang ni sotu ba, ho ni mong bagi cricket tennis ball ka sini. Ka biang ni. Ada yang bangin ora ban ikai yang ai ka platform ya ka professional cricket ka bolong ka deuce ball. Te haga jingi me tibut ngi lampong ngi shong pram ngi harin habangi yo welang ngi pula pa ngi shong kan ting na fix ka shipo tare ngashin daga rai bangi la don kampan form no daga cricket association but ngi la yo bundli keteng jo cricket association hanai ngi ba ka don pa Western Riboi Eastern Riboi ni snow ba ka ni ka thang musning jo ngi galong pedeng bring him I know daga Central Riboi te barok gi one meeting at sini ki badan ki baidan nang nilai ibet bangin form lo ada Central Cricket Association. Te kajing tu kujungi kalong ba ini kai ka ban promote cricket apa ka thai ni jongi ban play ke platform ki talented youth mo ki bela kai cricket da galenti ka balong professional cricket da ka youth ball. Te habangi alaya kuni yang kumlo bangin in pen sawai kali. Baro yang bangi don kam ban don do da cricket league. Di mentang ini berai, mat dari show meeting berai ban pelong dekat the first Central Riboi Cricket League youth ball. Ya kan ni ngelandep ai nama poster, maka dengan last date kan kat sautu ni. But kan yang hui kubal setengah kolong ba nginyo ban sedang no hulu mentang ada fix ketarik arpoi tarik jong mulai March. Kumulong mentang ngi layo kumak hat arti club ki bala conforming ngi makin simbenta hagani cricket league. Bangi sunguro ya ka dabasnong umsni probably bala INOC ni mangila man play office makumjo ng ai kublay ya ka umsning sport and social and cultural club kabla ai lat ingi pelong kami ketika badan po patarim man pelong ke league bangi simbenta BP ni bang haga tika play ya ka first Central Riboi Cricket League youth ball and one play umush kongsal chief guest the president the Meghalaya Cricket Association Sir James PK Sangma bag ng PP ka jitu jungi gampot tahani ka khubor ko bahai ki samla ki stop Meghalaya Cricket nolo ganta ngidon ka thong bangin don ka jong ka cricket academy nila don lu bayingi tai ban pendon lu ka cricket practice net aki jaka ke bolong center kelang bagi samla ke ban sap kila bali
ile practice daga news ball ile ban play ibon kilat ganti ba isama jangi kin kieu hakan ile kai cricket iso pitip ba kathan jangi kam la kai cricket la kieu la ball bangidon kam ban ora no daga right track ban kin dia le no daga news ball ile di stang jangi ngi scam bangidon ki members kin kam or ile daga collective responsibility ile daga jingi ya cricket ban kin kieu makani ketika linti ke platform ke bah ban play platform ya ki sama joga dong thali maka juga por ni so tho maka ketika mana musning dalam doi ke permanent playground ni la ya wat ka tu bani tili ki jaka hari ni so komen me tho ipi idon ko ni snong po musning ngapa dia tho kateng bagi la kloy ban bis kamat ban ia jaka ikan iru ngilang show meeting kumlu ban betulun ni kam mangi sim bagi sedang ya target kum ke association gadon ba ngin yalam ban gadon galanti ka ba gadon ke destination gadon ke thong ye ki galat galanti ban kin ni sama ni kala ban i ka satu ni kata ka ke ba ka jing sedang ka jing tu ni ka tu ko san ni long ba kumlu bangin promote ye cricket in the right way that is a deuce ball mangi ka scope ti kata ka thong ka ba khamat jo jong ka Central Riboy Cricket mi fendi so bakla bang ni thmu gani da ka jing thmu ga ba namta kalau we nang sama jing ba cricket how Riboy district president ga ada lu mensua dan ga jong ga benta ga menteri maka piti bika Riboy district kala ya kalau ga bakhya kam kala khya ya ga albi district ban penya di kitab neng joka ni so tu la nang ap han ni ka Riboy district cricket association mungkin kalau ga ka ban penya ga ni tinggi ngimi sakamat banite ban peniar ban promote sporting spirit of cricket Tokum kita ki ba ya gani ka judging le kai ke ba sotenat bat ka bedai ru ka judging le kai ha ka ba ka ri India baro ka we ka don ya ka mensim bat de ka cricket ba ka ri India nadu ki klung kena ki kun samla ki ba ya gani ka jing le kai bat kumba hero baka India ka pau bha ha kani ka judging le kai ha kani ka cricket te kum kita ki ba ya kani ka judging le kai ka jingwan mi sakmat jong baro ki kun samla bat kiri orang ba badan hangni bat ki mamla ban poi man ta skiru ka jing mi jong Central Riboy Cricket Association kumbala batai president thong ba khmat ngathrai baro philai suthu bat ngikot ngiwer ndai tang hangni po center jong ko umsning henre ngikot ngiwer ya baro ki khun samla jong ka dong ka thang Riboy ka jongi bakin wan sakmat bani simbenta hakni ka tournament ka first ever Deus tournament hapo Riboy district kumba phi yoi bana ka por sa ka por lada philek haki jaka bat haki madan gi ba pher Pini ba kata ka jing sotenat jong ki snong ki ba kham sakendong ki ba khapsor ka jing strat jong ki ya ka cricket kalalong hadu kata ada pi compare ya ka jing it jong ki breu menta bat ki kun samla ya ka cricket bat ya ka football hakni ka dong ba e jongi ni ba ki kun samla ki la kham it ba ya ka cricket bat dei namar kata daw kat sebab hai hakini ki benai telang pi ba ki bon ba kita ki tournament ki cricket tournament bala penlong da ki kun samla ki pher lada ngi phai na du na nongpo area ki kun samla jong ka palms in ka club jong ka palms in nak ngi wan kham saneng na du ki kun samla ki club pher na du na po lang podon na po nartap na po umran dairi ha nong thamai ha umsning ha solang ha lum umpi ha sumer nang tak ngi phai sa po Eastern Riboy ngi ha po ha nong rim nong ladaw pat kum ta ter Henry ka bas susi kalong ba ki tournament ki ba hadu menta ki ba ngidang ile kai ngidang concentrate be hagi ta ball jiri bangi ong lani kata ka red tennis ball de dei namar kata ka daw haba ni kedu langkum ni prasamla pat ki rurang ba ndangi la ya perkhat ba ni ong ba balai hapo Riboy district jongi hadu menta ngiyak bu jingkeli balai mjudon kata ka cricket tournament ka ba pendele kai da kata ka real deus mau kata ka professional cricket ka bangiong te ka penlong yangi kum kita kiri orang ba ki kun samla ki be ya ka sports
bangi hambanse bangi hapan sim ya kani sinjam balong kat balong tongin ranno bat tongin penilai kaino da kata ka deus ball dei namar ta ka daw gila ai ket kan ka first Central Riboy Cricket League haka bangin penilai kai da ka deus ball kan dei ka professional cricket ka baro no kinyo e da ka sultanat te nisabu ya kanika league nak ba katong ba khmat kalong ba ngin ai ke ka platform ni ki khun samla ki hep ke berit ke jongi ki ba angnot bani lakai but ngin nangla ban kintu susu ya kanika dong ba kathan ke jongi Megalayapost.news